Nagong na siya may kublaya PEWay paiway ka nagapor ka bamta lengba jug nag YouTube channel ka jonga tinga doni ya ka ban wanra akmat ka jongpi ka nagapor ka bamta siya pang ka ba late bam smile late panton smile late bam smile Ricky AJ Sungkon dia Ricky AJ Sungkon siya po Delhi tenagal yang ki jongi ki babun ki balang kanong idap daga jing sokmen ka ba kraw shi kadai namar ba une uri urang ba uwanra ya ka burom jong ka jag benriu ka jongi baro ka wei kane galong kabapen snow sarong yangi kum ki jag benriu rit pai namar ba uneu MP jongi uba menta ulong kentang na prengki MP namar ba kat kum ka bagi page lengba ki social media lengba kilat patai khubor yau MP jongi uba menta wat ia ka interview ru kerpang kile ia ka interview na menta jongi kene kalong ka aka ka bapen kemen kabapen pla yo le se i wat ia ka perthei hiru baro kawai namar ba nim da yo baki wiki media ki le interview hakino kino ki MP te mentapat Henry yau ne MP jengi ba thamai menta Henry kili le interview kerpang namar kata kadau nga ai khublei kerpang yai diar Ricky AJ Sungkon bai longro i MP iba thamai bai longro i MP iba wanra iba wanra namanta ka namanta jonga ba jongpi ngisio sarong bangidon kum uneu MP uba tip ban perkhat namanta jongi ki babun ki balang balai nga ong kumta namar ba nga iba hangtu i MP jongi haswa ba i insongno haswa ba i insongno i keren da tin kasi da ka ba ong kublei shibun kanong idap da ka jing sokmen ka ba krawe ngampat ju lap bat ngampat ju yui yau MP da po ka jela ka jongi Ukraine ya ka tin kasi hangti po parlimen lok sabha Henry mentaka kentipat kaya per na dong syadong kaya per kat kum kijing bisar ki jonga bat kat kum kijing pet ki jongpi lengba ki lat pathai khobor lengba ki social media ni ba ka jingkiuru hagin ki sngi bat ki snem ni ba menta bat lengba ki media ki ba per ki media ki youtuber ki ba per ki kiu lengba jong kaneka voice of the people party ni keren skam baka voice of the people party ka keren namata ka hok ka jura namata jongi ki riu khasi ki ba rit pai namar ba ka ba kham sku sanshu yangi ki Kristen kalong ba Henry uneu MP jongi ba menta wat da khmat ki ba bun ki balang ki bam tip yo blay ngala ban Henry udah aingu shwa yo blay udah aingu shwa yo blay but day da ka ba ublay kwa utrang sisha ban pen kubor ban pen kubor ya dia Ricky Sungkon namar palai namar ba mai ila don sha kata ka mensim ka ba khuj bat ka ba shai nitip nila ban i da ka rekmat ka jong ubreu uno ubreu ubadon hagabor ne ubum don hagabor ne ubreu unong bela ne ubat rekam ne unong songsnong ne uno Henry lengba daga durkhmat ka jong uno kala batai ato ubreu ulong uba komno pi ngisliu sarong namta ka jela ka ba ik ka ba thoin ka jongi ngiyo yau MP uba stop uba warna saya ta nam kerpang perkat wat gini ki media jong ki stit ki ba per ki ba don hapo jong ka ri India ka jingi kili interview kerpang hato katno ngut ki MP ki ba phila yoi bakino ki media kili interview kerpang ngatarai 4 judon negala abandon shano ngomla aban tibi kata Henry haga jingi i ka jonga 4 don kane galong kabasno pla hadu kata namar ba ngitip ba ka voice of the people party ki donsha ya kata ka mensim
kaba terang ban yalam na benta jongi kiba rit pai ngong pi ki don cha kata ka mensum om bagi kwa haga spa om bagi kwa ya kata ka spa Henry ka benengkong haki kalong ka bagi kwa sya kumdo ban wanra ya kata ka jingteli ka jinya teli hapo ka jela Meghalaya jongi barok kawai Henry ngai khublai kerpang yai Ricky Eje Sengkon bailong ro i MP jongi iba bailong ro i MP jongi na ngai skam nga ai kitbok kiriang i bai yo ka met ka ba shat ka ba klan nga ngai skam ba in kren na banta ka mat ka jura na banta jongi iwei pa iwei te ngai khublai shibune ya i Dr. Ricky Eje Sengkon dan boksar pidang yo ka met ka ba shat ka ba klan ka ba blei unang ai su ya pi ka jabing ka ba pro ka ba shit ka ba shai ka ba shlur pihap ka ba shlur lada ka ai ka ba piban pikren da ka jing shlur ba da ka jing stat da ka ba ublei ulapan ko burom ya pi tangge ni kitin ba kniat ki junga khublei sibun imslam ka jaimri khasi ka jungi but imslam VPP imslam Dr. Ricky Eje Sengkon how pra khublei sibun